Ngi pedang sengau ba ya pi barok ki paralong ki baju ik baju sengau tanat ban pej ki video hakan ka channel ngi aku boleh step basuk bakiman ya pi barok ki paralong ki ba pej ya kene ke video bat ka sengi ka badap da ka jingkar ku da ka jing don rongkat bat ka jing sumar jong utrai kan rat u bala thau bat la panlong yangi chasla jong kene ka khendau bat leng ba ka jing ik bat ka jing don rongkat jong u ngi la ban long kumne kumbang ilong te kumta hakan ke video ngine pe cho chapang ka jinge la kai sport handre ngine pe ya ka potri ka baong ka jing pare jong u jona te ale manta ngine pe no ya kan ka potri ka baong kumne ka ktin utrai ka lawan hu jona shanai na be to khilai panbana to khilai parta parsha ya ka jing baman jong ka ki wan pau hakamat jonga handre u jona ula patre no chatarses upar khat ba unlait banlait no chaki hangta ulala hier no sha jopa usiu ya ka baileng ban le hier shata utrai ulapan mi ya ka eryong ka bajur kaleng ba usong kamla sho bantur kiriuleng kila shapting shikat dai namar kaleng kala sha kanting sha pe kila berat shaduriau ya kitiar bakya ban pensting ya lade banlait na chingma kal bajur amla sho ban batai kan ba ujona uyo thia dengai kumta urang ba leng ulawan hau ula angko nong thia me mut ayu to khi to duwai hau blei chong me on pan la yangi nakat kane te kila panno ya ka jing khalai hangta ban tip ka daw chong no kane ka ja ka jing khalai kala hap hau jona namar ba ula phadre nakmat jong ukpa kita ki breu kila shapting shikat dai ki ong ka kane ba me lale kita ki breu ki tip ba uphadre nakmat utrai ngin le kumno yame ka duriau kan jajai ula ong shimbrat yanga shika duriau namar ka ktin utrai nga klam su nyau kila shimbat brano ya ujona ka duriau ru kala jam jajai hangta utrai hangta ula penkra ya udokha ban ngoi teli ya ujona lasngi udon hapo ka kapo jong udokha namar jing jinjar ula pan ma nakmat jong upa naba me labrat yanga shika ba chelu jing duwa jonga shame ai kin kiu jing aphalung jing khi phalo ki tlap yanga la shop no yanga nakmat jong me ko pa utrai ulas ngau ya u napo duriau ula pha yu dokha ban pri ya u sharan keu haba arsen kakten kawan hu jona joj ulayeng ban lait prata prasha yaka